Kisam kalanong kabasan puai. Tu isen yang a u blei. Kat bakum ka jingle isen jong me. Kat bakum ka jingkhan rai ki jing isen ba jam jong me. Tu pendam no ya ki jing palat jonga. Tu sat khuid yang na ki jing la bom hok jonga. Bat tu pen khuid yang na ka pop jonga. Na bang apply la ki jing palat. Bat ka pop jonga ka don hakmat jonga hala ka sngi. Ya me hi ngala laptop, bat ngala le ekata ka basneo hakmat jong me. Ba an la pengksan ya me haba me kren, bat ba men long khuid, haba me bishar. Hakmi, la thau dur yang haka jingbom hok, bat haka pop ka kme jonga, kalapun yang Hakmi me kwa ya ka jing shisha haka basyapo, bat haka benta ka bari, men pelong bangan tip ya ka jing start. Topen khuid yang ada hisap, dengan long khuid, to sat yang dengan kamli ban ya ka yor. Topen long bangan yok sngau ya ka jingkeman bat ka jing sngewbha, ba kita kishing kiba mela penkan, kin yok shat keman. To buri ialah ka kmat na ki pop jonga, bat topen damno ya ki jingla bom hok jonga baro. Topen long ka dohnud ka batmai hapok jonga a u blei. Bato pen thmai ka mensim ka babet hapok jonga. Wat bread no yang anak majong me, bat wat shim no yala mensim ba khuid nanga. To iPad hanga ya ka jingkeman ka jingpen jong me, bato kersyan yang da ka mensim ka ba kelut. Anda kum tangan hikaya kilinti jong me haki nong palat, bat ya ki ba pop an pen kelasya me. To pelat yang anak ka jingbit snam a u blei, me u blei ka jingpen jonga, teu thale jonga unroi jam, shaphang ka hok jong me. A trai, to plema me kirimyang shentur jonga, te ka shentur jonga kan pen ipaw ya ka jingya ro jong me. Namar me mem sngomon ya ka jingknya, nengala a ya ka, mem sngewbha ya ka jing ngu thang. Ki jingknya ki jong u blei, ki long ka mensim ka balawat, ka dohnud ka balawat bat bas ngausi a u blei, men iben. To lek bah hala ka jing sngewbha ya ka seyon, to te ya ka kenro ka Jerusalem, anda kumta, men sngewmon ya ki jingknya ka hok, ya ki jing ngu thang, bat ya ka jing ngu thang ka bateli, anda kumta, kin ngu da ki masidap, halor ka duwan jong me.